Yaro you try sa chisin pat hani ka pore ka bang iyo pat ban pai na ni ka khtin ka jong blai bat ka banta ka bang agwa ban ya sam bat phi hani ka por ka long no Matthias ka nang ban riu ka khot ka ba lai phulai ka ong kum ne Henry pia wat shwa ya ka hima blai bat ya ka hok jong u te ya kine ki e baro on sa ailang tam ha phi Pinya wat shwa ya ki hima ka jong blai bat ya ka hok ka jong u hadin ka tai kine ki e baro on sa ailang tam ha phi Yale se don na pleng jong pi ki ba kuslai shapang ka kam ka jam ka jing im ka jong pi ba phim pat yo kam ka jing im ka jong pi Yale se don na pleng jong pi ki ba kuslai ba pi don ka ram ka jing im ka jong pi ba ki te ki brio ka ba pi shimram ki la pan na pi Yale se don na pleng jong pi ki ba kuslai ya ka business ka jong pi ba kam ya chu ka business ka jong pi wanam kuslai na mata ka kam ka jam ka ba phim pat yo what try oblay haga jing im ka jong pi lada phim pat I thu ya utau ba ai ka kam ka jam haga jing im ka jong pi wat na mod upin yo ya kam ka jam na mar dei try ba ai ka kam ka jam pi hap ban I thu ya utau nong ai kam ha ba pi kwa ban yo ya ka kam de na mar kata what try yo try ka jing im ka jong pi lada pi kwa ba ka ying ka sem ka jong pi ka long ka ying ka sem ka ba dap de ka jing ka man ka jing im ka ba dap de ka jing ka man ka jing im ka jong pi What try you try ka jing im jong pi ka badan kam ya pi ka long ba pin bu shwa you try nang kong ka jing im ka jong pi don bun bhai ki breu ha ki sngi ki what try ki rong pong jong ka ka perthai ha ba kim sham shu ya ka jing su ka jing kaman ka ka perthai khat du ya wai ki phai sho try but ki pan no try ngong pi what long kum kita ki breu ka jing im jong pi ki ba bu khat du you try Henry haki aka baro what shwa you try namar utrai ulong utlong jong ki aka baro lar pikwa ga jingkmen wat no muat na ka pertai wat no try namar utrai ulong telong jong jingkmen lar pikwa ya ga jingkmen na ga jingem ga jong pi pinam yo na ka pertai Henry pi yo no try lar pikwa ba ka future ga jong pi ka long ka future ka ba bha ga jingem ga jong pi lane ka ta ka la shai ga jong pi lar pikwa ya ga ta ka la shai ga ba pranai ga jingem jong pi what shwa you try What shall you try? Haga jing im gujong pi. Hadin kata ye ki ai baro ang gaksin gujong pi. On sa ailang tam. Try na la de ong ngan sa ailang tam ka batam ru dang ai. Teng habang yo tam so komen hadu kata la de pilet bela. La de ka bible la gujong pi ka dei sun spa la de ki breu ki ai pi shi hajar ka no pi dap de ka jing komen. Utrai ukulare pi ban ai. Hendai haga perthai wat kemit nanti bagan long kumta. How try ong pi utrai. La de pi wat shwai u bat ya ka hima ka jong u. Utrai ong ngan sa ai lang tam wat ya kata ka ba pimpan ru ngan sa ai api kata ka de ka botrai ukular ka jing im ka jangap jopi Henry ha ka jing im ka jongi teng ni wat shwai ki ai baro ki ba ngi don kam ka jing im jing na ka de ka pertai ni persyang ban wat shwai ka kam ka jam yo se ba ngi wat ya ka kam ka jam ni syam ni kata ka jing sok Henry ngong pi ki ba don ka kam ka jam ru ki don na pedeng jong ka jing huslai ka jing im ka jongi ki ba don na pedeng jong ka business ru ki don na pedeng jong ka jing huslai Ong pi ka ba don kam ga long ba pin don sha yau try ga jing im ga pi ba pin bu shwan neng kong yau try pin wat shwa ji ma ga jong bai ga jing im jong pi namar kita ke ai baro ki jong ni ka perthai ki long tang shi tempor Henry la da pi don yau try pin light na ga jing shatte sha khum na ga jing ko slai ka jing im ga jong pi la da pi don tang ka kam ga jam ka berit ka ba pi belas ngi ru pi hun ka jing ko slai ka nam don na ga jing im jong pi namar ga jing im ga jong pi pi chan nya au try Dei tang kita ki bom shania au try ki mat apreng jong ka jing khuslai ki mat apreng jong ka jing ele aga jing im ga jong ka jing im ga jong pi ko ki para shakri wat nom sha ba pindang shate aga jing khuslai ga jing im ga jong pi namar ngap tip ba don shibon ki brio ki ba shate ha ka jing khuslai ga jing im ga jong ki timla shu wat tang man yat chakmat agi ga jing e ga ba ki mat aga jing im ga ki ga jing khuslai ki ba te ki ba khom ga jing im ga jong ki Henry ka kwa ban pi bread ya kita ke jing ko slai ke jong pi how try bu nang kong yo try ke jing im jong pi haba pila bu nang kong yo try kita ke jing ko slai ki shu hair la ka hair automatic ko mo ong ka khite nong wai ti chu hair la ka hair hi pim tip de na mar kata la da pi bu nang kong yo try ke baro utrai pendap ke jing im jong pi pinam ko slai na mata ka kup ka sem ke jong pi pinam ko slai na mata ka ta ka bala shai ke jong pi haba bishannya how try pitip ba kata ka bala shai utrai sa pendam de namar kata ka tu ka dekhot ka ba life sau ko ong kom ni namar kata wat khuslai na ka benta ka bala shai na ba kata ka bala shai kan khuslai na ka benta la ka jong ya ka sngi ka biang la ka jong ka basni kata ka bala shai kan khuslai na benta la ka jong
Pim don kam ban kuslai lupa nam ta ka si ke bala shai ke jong pi. Pim don kam ban kuslai nam ta ka future ke jong pi lada pisanya au trai. Namar utrai la dep ban tip na ban ta ka bala shai ke jong pi. Pim don kam pi ban kuslai. Henry ke ban kam kolong. Ai ba pin bu nang kong yo trai ke jing im ke jong pi. Ai bo trai nyo ban rule ye ke jing im ke jong pi. Ai bo trai long kle jong ke jing im ke jong pi. Kenang mi te ke jing kuslai ba ro kinam yo ban te ban kinam kom ye pi. Wat nam syakri yo trai kum to lada utrai nam yo ban penon kam ya ke jing im ke jong pi. Lada kita ke jing kuslai ke jong pi hi dala de pi kwa ban handle ke jing kuslai ke jong pi. Pi syakri yo trai Henry pinang kwa ba kita ke jing kuslai pin handle dala de. Oh pi wat syakri kum to yo trai. Henry ai ba kita ke jing kuslai ke jong pi bo trai un pen prai ke. Ai ba kita ke jing kuslai ke jong pi bo trai un weng na ke jing im ke jong pi kenang wa pin yo ban syakri yo trai. Nak balai lo. Haba pila bu nang kong yo trai ke jing im ke jong pi. Ke jing kuslai ke ba kumno ke jing ke ba kumno ke wan ke jing im ke jong pi. Pin nam salia namar pidon yo tau bala ban le ilon ke baro. De namar kata ha ke jing im ke jong pi. Wat shwa yo trai ke jing im ke jong pi. Bu shwa nang kong yo trai ke jing im ke jong pi. Kenang ba kita ke baro. Ki ba jing kuslai ke jing im ke jong pi. Ki problems ke jing im ke jong pi. Pin light ke. Namar lada pi wat shwa ke rong pong jong ke portai. Pin nam long kita ke satisfy. Lani ki ba sngow hun na ke jing im ke jong pi. Pidon ba ke jing kuslai. Pidon ba bisngow ba pidon kita ke jing duna. Ha ke jing im ke jong pi. Namar kane ke portai ke banga ba ping im. Kan nam la ban penhun ha ke jing im ke jang pi. Em dalai lei ro em kan nam la ban penhun. Namar don pun bahai ke brio. Haba kim syam syu ke jing sok ban kane ke portai. Haba kim syam syu ya kata lat. Ke ban light na kane ke portai ki pai show try. Ki pai show try haba kita ke jing kuslai ki la te ki la kum ke jing im jong ki. Mau pi kum kita ke brio ke long ke ba bahai ki ba kin light ke jing kuslai. De namar kata ko don kam yang ai pi. Ban bu nang kong yo try ke jing im ke jang ab jong pi ban light na ke jing kuslai. La dau try u yo ban tray ke jing im ke jang ab pi. La dau try u long u kle ke jing im ke jang ab jong pi. Ki jing kuslai ke jing im jang ab pi kinam la ban te ban kong. Kinam la ban te ban kong ke jing im jang ab pi. Long gi bla free. Ne kita ke baro namar baro u try. U shimti je ki. Ngim shanya halade hende ngi shanya au try. De namar kata ngi light na ke jing kuslai. Ha ka jing im ke jong pi. Shanya au try ba pin light ke jing kuslai. Ha ba pi light na ke jing kuslai am long kum ba pi light na ka to ke jing kya ka ba pikit kya ka jing im ke jong pi. Ba pim nang ban batai ke jing sting ha ba bi shanya au try. Hot ki problems ki wan ngam ong ba ki problem ki nam wan le ne ke jing e kim wan na ke jing im ke jong pi. Henry kita ke jing le ki ba wan na ke jing im ke jong pi. Kinam la ban te mrao ke jing im jong pi ban pen kuslai ke jing im jong pi. Namar pitip ban bi shanya tang ho try. La da pilabu nang kong yo try. Kitin ke jong blai ong wat shwa ya ki ma ke jong blai. Bat ya ka hok ke jong hadin kata ya ki baro an sa ai lang tam ape. Ki jing don kam ke jong pi baro utrai un sa ai. O ai lang tam. De namar kata wat shwa yo try. Ka perthai hi kanam la ban pen smo hun ya pi. De haba pila syam yo try. De haba pila bu nang kong yo try ke jing im ke jong pi. Hang ta kin kan dan ke jing sngow hun na ke jing im ke jong pi. Pinam kuslai shu nam ta kam ke jam. Pinam kuslai shu nam ta ka ying ke sem namar utrai ulong ukli jong ying ke sem ke jong pi. Pinam kuslai shu nam ta ka jing im ke jong pi namar utrai ulong kli jong jing im ke jong pi. Pinam kuslai shu nam ta ka future ke jong pi. Namar utrai ulong nam ta ka future ke jong pi. Pinam kuslai shu nam ta ka jing pang ka bawan ke jing im jong pi. Namar pitip utrai ula ban le ban ula ban kya ke jing pang ke jong pi. De namar kata habau try uyo menong ukli habau try uyo menong hashwa pan ye ke baro ka jing im ke jopi ka dan ke jing keman ka dan ke jing suk kanam dan ke bala ban te mrau ke jing im ke jopi de namar kata ai begin wat shwa yo try ke jing im ke jang jopi kanam ka jing im ke jang jopi kan yo ke jing suk wan wat shwa ka kam ke jing im ke jopi wan wat shwa ka position ke jing im jopi and they wat shwa yo try lat bilong kita ke beduk ke bekerdu ha ke jing im jopi utrai utip de namar kata shanya but ai ba jing im ko pi pin wat nang kong shwa yo trai haba pila wat nang kong yo trai ke baro trai pandap pandam ka badon kam golong pin bu nang kong yo trai te tang ba pin bu nang kong yo trai la dang yap la bu nang kong yo trai ke jing im ko pi ke baro te utrai kular ban ai lot ke baro om tang bol kular ban ai lot ke baro henry ong ro bangan sa ai lang tam kita kalau ngobsngo tenan nduk kata tahun ai lang tam de namar kata shanya how try ga jing im gujang pi dong in bu nang kong yo try ga jing im gujang pi kanam ga jing im gujang pi kanam long kata ga jing im ka badap apreng jong ga jing kuslai la ne ga bawat ke jong ne ka pertai hene ga bawat ken yo try amen ai bo try nang yo ban ker khu ga jing im gujang pi ai ga jing im gujang pi pin wat shwa yo try ga jing im gujang pi kanam ga jing im gujang pi kan long ga basok utrai nang yo ga bram amen